Ka Executive Committee ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC lingba ka jingelang jongka ha ka apusau tarik unaitung arhajar apusan kala shim ya ka rai ban thau da ka kinhun tokit lane ka Inquiry Committee ban tokit ya ki jersey halor ka jingpindu no ya ka lau adong da ka Executive Committee berim ha usnem arhajar khat kendai. Ka jingpin kalalau adong ya kalau siem kala urlong ha usnem arhajar khatsau lingba ka jingete kular ka KHADC menba uba Arden Miller basayomwet udang bat ya ka kam chief executive member ha ka tekapor bat ka hima milim balami khmat da upa im latho manix im menba udang im ha ka tekapor. Hinreina ka jingjurep ha ka apulai tarik unaitung arhajar apusan da ka Executive Committee balam khmat da uba Shembor Lang Renja Chief Executive Member la pau perthai ba ya ka tai ka jingete kular la pendu no ha usnem arhajar khat kendai. Ha ba pentip shikila pathai khubor hadin ka jingelang uba Powell Soklet Executive Member badai khmi ya ka tanat lan bat nong aiktin ka Executive Committee ulo ong ba kala aipor live na ya ka kinhun tokit ban ai ya ka kaipot. Nila siya may kuy karay bakata kalong bangin tung daka Inquiry Committee makani ka Inquiry Committee kan kantuk laingot kini mo Freeman Committee yakani ka committee head daw Joint Secretary jongka igaka uba John Khar nantaki angot ki party member tin long way do Deputy Secretary jongka lan ba Andris Im but way part uday u Under Secretary jongka political uba Sharai Lamari. Kaniga komiti ga balangot kan tokit benia halor ki ki jinglap ki ba long hak ka cloud ba nang pengilin kan pedut larang senong ki jingkeno ki ja ki jingpung ki jingyo jaka jing ki amadi ki jing ai jaka syati kenhun ki ba ka jing ki ba dan hak ka cloud ba kan pedu ia kata ka IT biang jong ka isi ke barem ya kena ke cloud kemba lapin kelala odong dekat isi jong badan dah sama ka saw inilah bupor lakum lai melai kena ke komiti mo bahkan dep ya kena ka jitoket tiga ke bakal lap nak kalian jong komiti kan saya submit ka report jong ka syaka isi ban nak kalian ke isi ban kan saya keren hello jong ka report hello ka jing syam ki jing lap jong ka komiti bahkan saya kan yang agak isi pada cloud ngatrai melong siam nen ngatrai siam ulah briefing nen ru ulah watai ki ba kasam aja ka khandai kelada kata ka revocation mo ban IT biang ye nega lao dong sa ka nam lim ki ka to ni ko kung kata te na kaliang jika ni ka committee kan pe ka khoi kar kom IT ka bokum no ka agreement ka badan ka por chung orang siam badan ba ku pa email automatic siam na ka committee ka long ka bokum no kan study ya bar khoi kita no kan tunjuk kita di details berkhoi kai ka baja to long ki jingkala ko mi adin balap kala odong ke cloud ke di kasa pilot di tan kampat ka sa sampai ke report sini ram nakale ka isim la sing yang girang shu thumien komti ma kan sasna ki term nakale tu ka isim ke sampai kre ya ka term and reference nakale ko office yang but kata ka term and reference si kisah paulut ki ke ba nakale juga ni ka komiti ke di bande man ong ya ka penjat ka cloud tingim dai ia berada kata ka di pom dia mo ni ke bangi ini lam tu ke ki bun bagi lom jintap mo ki balang baper nata ki don ruki maupun ki paya ka bagi si tu ya ka ba nyimtip ki di ki jongno di jong ka balang ne ki di jong ki rusimat ne nyimtip silam ba jong ka komiti ngin lap ki balang ki bayo jakarta lom jintap ki kar komisi besar ki yo ne ki dasi dokadoru le sini kan ka komiti kan wa lo di kita berkoi ngatrai ni tangka isi ke jongi mo ba hi jong kani ka ri ke jongi kham tam ki sham ke majan ni ko ai ban penne pensa ke khlamo ke mangi jidon ni ki lau kentang mo ni nang ki lau kentang ke mangi penne pensa ki khlau ke kerpang but ke ba la shim da ka isi jong badan ba pa la tumun sing la mas ngo ba ka di ka right step in the right direction de ke ka ra ke shim ba nang no pinyo ya ke jeng tri dang ke hima bar ka disi konsil ka bangi pendek pasai klah bangi somar ku ya kemariang ni borom tangi rang puslai ba ya kemariang kendrai ni ya kan digajinga trailang pat to kati se konsel bagus i empat berkhima meni mo nang kasya kadi ka babiang ha mo kenang ba na kaliang jong us im lu nan la khima kan melaman angkat ka jinga pelang ni ya konsel kasya kadi kala
isi pun pelari ban peteng kayaknya kan ni mau ban kum kata ka yang kata ka joint management ka por jaka isi badan kamdai baka isi ka simrot lari barakho jet ka khlab kadon kata agreement baka non ka joint management kata ka je pilang peringkat district council bat ka himam lima nak kalian district council ka don ni ka bat ka sik chadu ka keren ya kata baka district council ka ban baik man pendek pasal khlab bersumar ya kemarin ya kata ka jinga trailang pen ka hima bat ka district council ka so baka di ka la ka kabu ka non ka nuksa ki wipati ki chno ki thau ki pat ba pada kahima baga disongsi kila banyak Thailand nam kami punya cycle kalau kejengkerku kalau kejengkerku umtang gaji sekonstel kan long kejengkerku ya kahima kalau kejengkerku iya kan dikajela jeung hibar gawe kabang ini ki kha ki bajengam hagat ko kha bang apik nyen ma ki boni ki ding se ten ki don ki bri ki ba nyali stum nyen ki bala pen pauru ba ada ngila dai man thung se ki ding met mo kemudian ki kha wan kari ga chung long kejengkerku ko ba kha Akato si bang yelek mengi stabat ng badan kidon ki lok min to kishon ki beli cake ti ada katu ka khlau ka ne asa kemakin don ki tin mo kemakin beli da seking ya cake men ya pener kam ki ya ka sakati obat nantaro kila bandon ru ki kenbat akato ka khlau mo ki kenbat ka bangi nakale ka diskonsel nakale jong ka jai beri ko jingi ru ka ken kor ha ya ni ki kenbat ni ji oslo ba ki kinong sumbar kenbat dawai ki wangi syam chitama banjo ki kenbat ambar bala pom na ki khlau ki betam la don ki klau ki batang nga myo shu ya kan bat ba banyo kan bat la kadon ni ka klau le sikin don ki kan bat tawa ju nang ka klau ngi la ban tip le dang ni ai lat ni ka klau bagin shu le patha pa le singin du no tang ka klau ndu ngin dum du ni ka er ka ba khu den ngin du no ita ki phlang ki kan bat ki badon ki balong ka tan rai ka ji semua jom ki pai ka sigara te le singi ngaba tara ka bisa kan ka report juga isi ke ba War buat jenis komiti le singi la ban sedang biang ya kata kaju kai kepala sang badan nak sama ajar kasamo rengkat ka dia trailang rengkat ka japli lang bar khema melim tingi ngasku ban kerpat ni khema melim mo i nam habak ladon kini ka dia trailang ka beli nam ta ka hakam ya ki kau ki tap ka men balingin pendu min pasang ya ko kata kai tu kau ka he mamam ko ang sim ni ka dan pra spa ta nam tai ti don kisno nya ka da mauro ka dan lang ka mapat hap ka lenggading ni ki hap ta ka maulai moro sing ka kum dak ma ba to snang to bo jan ku turu ka dan matalang ka to ka khlaw ti bun ma kisang le sine ka komiti sapet ki ye snang ki ba ya ha khapot ba ka to ka snang ki ba matalang isi lengin ya simru ya ka jin telang juga di kisnang mo ka mesim ka jing sokya da ka mesim ka jing telang le singin kemau himina kan long ka sate nam ta kari ba jabdi ba dan kan ka khlaw kan long ru ka jing ai pateng saki long din ki jungi apa kadang happening sort bi kan khaw ba ka to kan no ga sok men mo kan no ga jing korku nak ta nang kam ni ga jing korku tam tak ba selong ga jing korku nam ta ka ja bri jong nam ta ka jalla jong hi par ko nya kata ka jing yo jaka jong ki nam mang ni sio ngo mo kadang ga jing kno tip adu kan no ba sisa ti din ka ta ngi sathungi ga ka inquiry committee ru bakan wat mana la ki ton sisa ni em kita ki moyo jaka hantai kan ngot ki ton ke ya ka ken ki jong ki nam thanda ki kap tisla kap ki Ruf ki babian ni mak masyong ba oh yo tau tau si mo ai tau ta ki si lembaga kan ka komiti no kabla ya ni ma ya ki dokumen ya kita kir komi ai da kan sangi salah ya kita kir teng ta Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya